Ki braces, kim de ki fashion. Kane ka de ka patu shapang ki braces. Laban yo shbun ki benefits na ka jingbu ki braces. Braces, ki penbe ki binyat jompi, ki kange ki space lada pidon gap, ki penbe ya ka facial profile jompi, but kiwi de ki benefits kumbaga mention haka part 1. Hakano ka por ka biyang tamba pinbu braces. Pila ban bu braces hakano ka poro. Henry ka babiyang tam ka day na do new snam hado kat sau snam. Ya ka ne ka por ngi khot iki ka mixed dentition. Haba ki kena ki dam drus nem na new snam, please dang ban notice ba ki binyat klung ki las dang ban hap, ba ki binyat permanent ki sedang ban mi. Tilada pinotis ba ki binyat kimi aki jaka ki badai ban mi. Ne ka por ka day ka babiyang mahaba pinbu braces na mar ba omdan ka man put iki binyat, but la urban pinbay ka facial profile. Balada piladap kat prasnem syajong, kendai po persen na ki case pihak ban put iki binya. Balada ka facial profile jong pi comeback, pidon kamru ika orthodontic surgery, na marba omla ban pimbek tang da ki braces. Wanam kuslay, wanam ting. Haoit kadan kendiat ka jingpang, henry ki braces kilang safe, but ka IP ya ka confidence, but ya ka smile ka ba itinat. Bless you bon, full of more.